jingïaid lynti ka sngi kumba phi la i, ka dei ka jingïaid lynti kaba ngi hap ban ïakynduh mawsiang. Oh, ngi la tyngkhuh bad ki lad pathai khubor. Haduh ba ngi hap ban kren, ngin hap ban ai khubor ba ki paidbah kin hap ban sian ïa kiba kumno ki lad pathai khubor. Ha kane ka kynti kaba mynta, kum ka party ngim kwah shuh ban shu kren kyllum ïa ki lad pathai khubor baroh. Hynrei ngin kren ïa ar tylli ki channel kiba kham sngewtynnat ban ïalam bakla ïa u paidbah. Bad kata ka dei ka Battersea TV bad ka D7. Kine ki dei ki ar tylli ki channel kiba ju ïalam bakla ïa u paidbah. Haba ki wan meeting ba pynlong ka VPP, ki peit hangno ba don jingduna. Oh, khlem wan u MLA jong ka Mawryngkneng ha ka jingïalang paidbah. Kim ïathuh ïa kaei ba ngi kren. Bad teng teng ki pynjah noh ïa uba wan ruh na ka meeting ka jong ngi. Mynta kane ka la mih kato ka khubor ha u Battersea kaba ong ba ka la don kata ka jingong withdraw shi withdraw. Withdraw shi withdraw. Te ngi hi ngi la batai ïa ki paidbah ba kane kam dei ka khubor, hynrei kane ka khana lorni. Ym dei tang bad kita ki nongïalam shnong kiba ngi hap ïa tyngkhuh. Ngi hap ïa tyngkhuh ruh wat ïa kita ki lad pathai khubor kiba ai ki khubor bunsien, kiba ïalam bakla ïa u paidbah. Bad haba ngi pyrshang ban kynthoh, ki nongthoh khubor ba khot ki dom, ka kynhun jong ki ki ong balei ban kynthoh ïa ngi. Haba leh uwei ar kynthoh lut kumno ïa ngi? Ngi ong em, ngi khlem kynthoh ïa baroh, ngi ong don ki lad pathai khubor. Haba ki ai khubor, kim ai ïa khubor. Ki shu ïathuh khana lorni. Ki khlem ong ba u Bah Ardent u leit pynshai paidbah hapoh Tyrsad. Oh, kin ai da kawei ka khubor ka ban ïalam bakla. Namar kata ka daw ngi la kren shai. Balei mynta kane hapoh Nongstoiñ nga la kren shai ïa ki ar tylli ki channel, ïa ka D7 bad ïa ka Battersea. Ngim donkam ïa ki ba kin wan ring ïa ki meeting ki jong ngi. Namar balei ngi i ba man la ka por ki ai ki khubor kiba ïalam bakla ïa u paidbah. Ngim kynnoh lut ïa baroh, haba ngi i ba ki la leh bunsien bunsien ka khubor kaba ki ai. Ngan ïathuh ïa phi, ngam ju peit shuh ïa kine ki ar tylli ki channel. Balei ngam peit? Namar ba kam don jingmut, kim ai ka khubor kaba dei. Ki pynkyllaiñ, ki pynkulmar ïa u paidbah. Bad haba ngi peit, ym dei tang ba ngi peit, ngi pynïohnong ïa ki. Ngi pynïohnong ïa ki haba ngi peit. Namar balei kine ki YouTuber mo, katba nang bun nang peit, kata ka nang kyrshan ïa ka kam ka jong ki. Ki ïoh pisa, ka long ka jingkamai. Te balei te ngan peit kai kine ki ar tylli ki channel kiba nalor ki pynïalam bakla ïa ka khubor kaba ngi kren sha u paidbah, nalor ba ngan hap ba kin ïoh pisa na kata ka jingpeit jong nga, ba ngan ai peit, ngam ju peit shuh ïa kine ki ar tylli ki channel. O paidbah mynta u ong ngi ruh ba ngim ju kham peit shuh. O ka bha, balei phin pynkulmar kai? Nai pynthut kai ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi. Ka la bha shibun. Namar kata ka la dei ka por ïa ngi ba ngin pynbeit ïa kiei kiei. Ka kamram jong ki nongpathai khubor ka dei ban ai ïa ka khubor.